Wengang piperlok don kawe ka chka ka ba hap ai khwai na du kasantrik kasantrik se mar pandriu kawe ka chka ka pakam itnat bat ka phila ban wan hang tai ha lom pranai ka ba wan bale chajwai ka de na kamun ba wan na ka chwai sa silong ka de na ka diang kata kawe ka kwa ban sai pian ni kandet ba pin wan khwai hang tai kham tam ne gitu ba dang samla le hang tai ka ta kasni ba pin yo shibun ke jing mentoy bat ki tu ki perlok ki baju kursan ya Henry ni bu rambar phone pila bar phone tun bar ban kontak eu trai nadu mesti menru baje nadu men ru baje taka kata ka jingkut handai balai phim sa tran tang la spa sa adu san spa chisni abalai spa siteng si ka ba san spa chisni te kata kadang ko ban tuju rek tu perlok ki baju kursan pati baju pa janga kata ka caka pio sibun tidok kha ban ne lang sudah penthe ka kha chispa propo ki ji nandon ro barim pat kabarim pila pan yung ta ka ndai kabarim ko bala bandon do apo 1 kilo pat kabadon 1 kilo kadon hi kadai ka bok nasib jong hi kam tam ki tu ki badon samla ro elam lang yo lesi ka bok ayu jong pila ban yo spo ko santli ang ta pinwan pin sendang haying shet sarwa ko msit udo kha ka babang pha na kapung ka ba kadon ha pranai baso tanatang na kajing kerteng ro khang ta pila ban yo udo kha ro bok pranai baso tanat kata perlu aku mencai pi penuan cakmat kata kasni kadon kap santrik ke basau tanat kata kajingnya kuai dok ha aku pun penong aku pasnya ski perlu ki bai ki batang janga ki baju kersan yang YouTube channel janga ki baju like ki baju komen boleh shibun boleh ungkur kui pi kene kajing tertib ke janga ke basau tanat ke basau pu basau pe nya dok kata ki kasi jungi menta ki la bon ki kam ki ba kila bu ki bala rei da kala jong ka jing business rei nga ai pi ke jing yero ya gitu ki ba ya ne kam chakmat kum joro ya gino ki perlok ki ba tre shutam wan nambono tanya ta san spa chisni bad ya ka lai spa chiteng singi namar da phi thin ayo nong pi ta singi ka santrik ka ba tang singi phila ban yo mo ki mu ki dak kha 1 kilo ki 1 kilo da phila ban ai arspa ya ta singi ka bangan ong pi khniat perlok da village lai spa chiteng singi san spa baro chi singi nando unriu baje mestep nando unriu baje nemet phio shibon ki do khang ta gi ba khambang ba de na pung ngan ong ngai pi phishet churwa ai shini ai blo ai sing ai bat ki ai ba pi de ben ai hang tu rong ka bang ba na mar ba de ka ta pung ngase yo ba ban bang bi ka pung hande nga ong ngai pi pro ka bang ba hang ta le ka teng ka pranai phio shibon ki de kha ki ba pranai bat dur bat da ba itnat ka ta ka jinglong jingman ka ba don ru kata ka jing itna adu kata ai kublai sibun yapi ya jai no yami no khmat kata kasni perlok kabadon khatsan kasni kadai kasan tadik kadon ru ki por ki baki khwai lai sin chitio ki kadon hadu mande kadon adu ka Wednesday bat ka Saturday kasni kata asau tanat ba kata tang kata kerteng gajing ai khwai ro andai ngalati ko pa pinyo bai perlok wanom bunod lej bai shikmat khwai hang ta marsin bakot pi dai bai spuk ra jun thap po mana ra chiying thap ka bek jo pi bira ban no ka ba borti ne ke ege ro mo bakot bai ngang suang ja dai bai jeding yo shibun ki do khang ta kasmi ta dawan ong pi perlok kuble shibun sejar ngotang ta jing prisai jonga pila ban kontak how tu bar kajing khwai pada yau ta do khang kwa ban prisai pi perlok minum sya ban ai lowi minum sya ban ai do khunyang minum sya ban ai doคนกิวya ta kasni ba phila ban yo ki bam chibon na ki dukan ka ba phithit ka ba kham dai ka ba kham yo chibon ne ki ta ki dok ha ki ha ban kli ba hang ne phila ban comment phila ban kli phila ban phone no tu number ku le chibon si jar ngo ki prolog ki ba i ki ba thon je janga bat ki men ka ba kham tam ni ki tu ki ba tang samla le nai ma do samla ram ta kasni phinyo chibon dok ha ubang tam ta kasni ani prolog yo ja thai ni tang man ja